Hello viewers, bagi para banget rohat ngai ka buram ka jingiro you try ni step. Tiga ni ka jingkran jama ni ka step kolong ba kai bangin ya da ka jingat. Kani kan dai kham tam ye gitu kiba boleh ulak ta fi. Boleh ulak khat bat ka kani kan kham dai ye gitu ki leaders no. Man kham dai ye gitu ki bladan ha ki position ba he ha ki niam ki kom ki ba fidan. Boleh ulak ta fi, ulak keren fi kani ka dai ka video na kam ta jong fi. Hanrei ngan ong fi namar ba fi syap tieng himnut ban ya dak ta ka jingat e ban step out fi sakut naju syaju pila alat si phang ka wei ka kejat saka bo bleu la pha e fi hanrei ka wei ka kejat pat pidang bu hakiniam ki kom ngan ong pet bleu num trei fi pin sa shu penle na kai ka por pat kan sapoi ha ka ba ngan ong fi ki jing jong perkhat jong fi ki dan hu blei kamet jong fi pat kadan hakaniam namar balai ba kam mensim jong blei la akta ya fi bong mino traino kam jong blei le da ka jingat hanrei ka wei ka kejat pat pidang tieng pi syap tieng ba u blei pendap pi syap tieng ye hir kom syap tieng giniam syap tieng du ye piale ban balan sonong kan mau ka jingat sakri jong blei sun blei wang le bat ngodong fi makran ni fi leaders dan apa dang jong fi leaders ki bau blei ula kran ula ktai fi du mensim khu pila sutu pi dan ka jinglong niam but ngrei pi ai pene anong fi namar pi dan ka buram pi benut ya ka buram anong ba pin her nak to ka buram jong fi ikerdan gi pila dan pi dan gi jing ai ngrei pi mla pi miok trei lak dut ngadong pi dan ka ngala benong haki sistem gi bate fi mla ban trei lak lut ku mensim jong blei ngadong fi syate syakum di an gi rukam digani ka step ngadong fi snap bah gini pan kan puli shwana ka shiti shi hebru fini kumno ba kibriu jong blei habau blei khat ki i ba i kerdan jong ki kim salia in pet kusnuksan ka bible ki i bat ki rengkok bat hakalieng jong blei bar blei sa penan kam fi ngang blei unumla penan kam la da empat sacrifice yap take a step forward ngang fi tong ini puli na shiti shi hebru kal nong ba khat wai khat baning kom wong ni wong ti ka jingat kalong kata ka jing sngow scam ya kita ki ai ya ki bangi kerman kata ka jing tenju ya kita ki ai ki bom yo i pi bafinya da ka jingat pi kitin jong blai na city nong rom ong the just shall live by faith kita ki bala pen kesan no blai kin habya da ka jingat pi kata ka jingat kalong ka jing sngow scam ya kita ki ai ki bangi kerman pi let's see leaders ngakwa menong pinong yalam lesi pila dan pila boleh la trai fi ndrei film dan gajingat pat fi pisap ti gai banja dang i dang i no gini gi system gi jong beri gi ba thau di beri man but utrai ngan le ya jing no ran kai banja nga fi pila anticipate so much pila perkhat gi lupa pila overthink nani pi perkhat ga unja pi anticipate nang bos nim doi tin jong blek ong ka jingat ka dai ka jing sngow scam la do blek la khat fi ya da ka jingat jing sngow scam ya kita ki ai bang kerman kata ka jing tenju ya kita ki bang bim bam yo i fi empat yo i nre ba pi ya da ka jingat pi shim shi step shi kerdan pi blem sa train nang fi pat khat ba ar ong namar hakala phaba bhai kita gi kepatemen to mini pet nuksan gi temen nek kepatemen nai pet nuksan ka dengan ka pertain re pet nuksan ka bible ka ga baja gi ni kepatemen jong jingat pet ka baning kong du ublai thu mo hakat khat ka balai wong da ka jingat ni sngo thu bala thau ya ka pertai da ka tin ublai bakum ta am sham la thau kita gi ba yo i na kita ki ba pau habala thau bleu thau ni pertengi puli na kitab Genesis kitab Sam ong bau bleu ulaong kalalong hukum kala ne scam pi tang di kentin kampat dan ni ai padan ai ni pertai ong da dia was without form on void ong tulong ki dien gila long kran me dak tin kala long kampat i pa piru le se para banget ane por dan bau bleu jong fi pat i pa ndrei flak wa pai gi evidence ono em ka jingat kam dai ba fin idi ni khmat di kini khmat nang film dai da kan ni
Pihak i di kemat bakan zaman sim pihak ngat yak ka bampat i boleh terai lupa pan i oh ngan i swa bakan long tangan i swa bakan long ta em pihak biat sudah ka jingat bakal long lupa ngan fi pihak step out untuk dah ka jingat boleh misalnya fi hiar swa ni ti kerdan jang fi ti kerdan jang fi pan nomor boleh wong tahu wong dah ka jingat gi sotu pala tau ki pertai dah ketin boleh bakum ta am semla tha kita ki bayo i na kita ki bapau pi sa te marau sa ano pi dan mapi la se pi alat na pop ma bang dri pitang sa te marau ki niam ki rukom pi mnut ngang ban mi pi ting yo dum jing tap ting ya ki ting sa kan tat ting ngano pi konum jam tapat thot ka basaw ong da ka jinget u abel u aingu ho blai ya ka jingknya ba khamkor ban yo kan da ka ba la plai u ba ulong u ba hok ublay udah pla bahasa pang kita gijing a jung bat daka haba ulayap udang keren wat abel ru ai kataka ya katakan ong fi kataka jingknya ublay upediang ni kataka daka jingat ublay daka jingat wang le bat ublay upediang pai ngan itu fi pat pai unuwa haba ublay wang unuwa kumno wang nuwa snaik to ka ying le umpat i bakan wan ka flat usunget bat anong fi ka jinget ka daiban longpat ba fin pen ko ngu fi hang ni baro haba ubleu thau ka pertai udan ka jinget uang wahle see something ka sedang ning kong ban ong ba fin proclaim ya kata ktin jong boleh bolong bat ba fin le ru pen ka jinget kham ka jingle ka long ka bayap kan fi fila ban ong nganget tera ji sumele tre dong tera dong diskures lan mensim ko le no kan menta jom no kan sim no kan kala ka bamot no le ka jing kha arsin kala ka bamot no apply to pop pen baptis no yo pediang men sim pim tere yang kadai tang ba kadai bangan le menut pat u boleh num kerkui bisa padok aju super khat nang pipat pai khat ban nyo ong da ka jingat unowa habala maham ya da ublai chapang kita ki ya ki bampat sim la yo i abala pen ki u da ka jing ting ro blai ula thao ka yeng lieng ban pen em ya ka yeng jong u da ka ba ula pen rem ya ka perthai ba ula jalong unong yo patang ya ka ta ka hok ka bakat kum ka jingat pi ulek no aba blai ong ke noa pe thao ya ka yeng lieng man sa pen ai ka no ya ka jing slai hatu lai i ta jing slai em ulek no namar bu yo sngow ya ka tin jong blai ulek no open ko ngu ban le kan klampat i pi kata ka jinget ka dai ke ka jing snow scam ya ka bangim pat yo i hu no wow so scam kan sawan ka flat baun hab ban le ni da ka jinget ban penim pi ka jinget ong fi ka jinget kawan lam sya ka ban le pi amda di ki jingle jungi la penim rei ka jinget ngan anu kusai fi lada pi yang ha railway train no railway tracks di pi yang tu ngai hadin way beri wat ong wong mino nak tu ka railway train ka train kan sawan kan sayu fi ho pimpan i ka train nrei na pingat yo tu unang ong pilek no pihak kan rea nak tu railway train pad ha kawan ka train pilat em ya pimpan i nrei pingat pi kata ka dai nrei da piong hoi tong anget nrei pikam le pi syong sa kawan ka train dim ai ka yu na khali ayu bayap kaju ka jing penim laong kala ka bumut fi ini kamdang ni leaders mi no ni tu jing long niam yang fi mi no ni position yang fi Hari pi om no anget kan try ni tin la yo so bade ban kala ka bumut bade ban kha arsin tre le apat fi jeleng wan ka train om pi kam yo ka jing penim pi mes na pi la tip ya tin jong blai pi kam pen le no fi kampan ko ngo ka jingat ka basya kawan lam jing ko kawan pimdan ka jing syapting yo blai pi syapting pan ban ki beriu masya be ngasa le kum tam tang asa kan tat pi syapting ki beriu pimdan ka jing syapting yo blai ladang yem syapting yo blai ngon fi balak ban berat yang mat musim hadujak nong ino rawanget ki beriu ki lak ban berat fi ki lak ban peniap tang ni ngado andai ka bakam syarkai ngon fi du ya jing pen fi du ru ki jing kerku bo blai le pat pai uang ni dah jingat unu wah bala mahami da ublai syapang kita ki bampat syem layo i pat habala pen ki da jingting ro blai pat pi udan ka jingting ro blai da kada la thau ya yeng leng ban pen em ya yeng jong
dah ka baulah penram ya ka pertai baulah jalong unong yo patang ya kata ka hap ka bakat ku majingat pidan tang pi tiang ya ka tengah ya tengah nong pi mendai bingin lek persya ki indri pil jian baik skam kanong rem ladang ale mta ka tengah kan i no nga kan yu pi yo belai na kam i ya no na mamang pi pin lek ban ni ong yang ha ka jingat si lok nang pi ong nam lek kum tai tikin kin saong nga kum ta kini misalnya ran sajak buram pi kwa ka buram beriu na pi kwa ka buram belai na pi kwa pan ko ngu yu belai na pi kwa pan snap i tu ki jing pen keting ko tempan ono fi para banget yang baik berketin jong bulai misalnya ya lar pile ka jing sha bulai fitting yi beriu bulai fitting kita ki bahin basam bulai fitting ya ki lok ki jor bulai fitting ya kan yam bulai fitting ru ya ka tengah na tengah no fi apa pi yang pile ketin jong bulai te kam le te no sni pile kam sni ho se panมันเป็นอีกขัดกับขันได้รู้องดักจิงเงตลัชเป็นดักขัดกับพระองดักจิงเงตว่าอับราฮัมฮับลักขัดอยู่ลักก็งบันเล็ดเนาะชักตาจักยากบะอุนสัพเดียงยากบันล่องกับบันตาที่อุลเล็ดเนาะดักเก็บใช้บุญเลยไปอับราฮัมองฟิวช่องฮะมั้งอาคารีจงขปาจงดับเบียงบาร์ขัดนรายอีเนาะบาร์ขัดคิดจิงดันจิงเอ็มมั้งอีเนาะคิดจักอีเนาะคิดพุทธานองฟิวมีเวทเก็บชนุบันเล็ดpen kok ngok yu belai ka jingat ka pen kok ngok nong fi ka jingat ndai ka pen sakut haju dah pen sakut haju mat pidan men sim jong jing syapting pidan men sim jong jing jaitu nong fi kan ni vi de jing ni ba pi pin la luat ba pi dio ka jing ker kungar nong fi ka jing ai ha bo belai pen i ngaban mi nak tukan nyam ker kom dan mensua abu sakut ba haju na ka pop ru ngam lat ngai ngam wut ka jing ai jong belai ngam mi ba menta ka jing ai belai ai sibun gi parah Hinman ki parah ukres wa ya no fi wa hiru bangala mele ni jinglong senran no fi macam adan ha to ka hierarki ka badan basyak control no fi pinlet ya lapro hapan jingbet no nyo training hiru mjui hiru banlet street preaching no fi ya bus bet para saw konro bangilong kata ka balang kamet kures pula pen krek nrai pen krek sai tang kitu tang yalap gospel ujis kures wang kitu da pen long senran la yalap ya gospel da pen long sulan da pen baptis ye kertang pa khum simpu no ngadan ong fi tu ka kadan gawe ngan mi thu ni kaniam ba ki bus palat yong dei tang mangi ka balang ka ba blein wan shaw are ka jing ye mundan ngakan ma wel di tu por ka pop te marau jing bisni dan ge yalap gospel rumlet ajing trai rumnut yalap gospel be wong mi no nang ni ka jing ai ong fi ngam menta tangka lumjik dah permandan ya kami no anong kamen pat anong fi nakran ya kai ka bang ale mo para bangat kinang dan gi ki shoot gi bang happen sacrifice are she step mo apan i ba ya kai bo blend re ku lakar ku ta a job man sim sibun apan ko ngo yu blend la pelat lut ni gi pop men swa anong fi ngang dan to kaniam gor kom anong fi ki ai ben taun Simpson school pat ka pop ngadan anong fi ngam ngalaling anong fi ami ni gini am girkom ami ni gitu filosofi beriu no tinggal ngar ngari beriu bal ayat nak awai kan niam sakawai kan niam nong re blei angu yu blei ba upalat lut nak pop palat lut senan itu jing long niam ru bet gat ga bakhandai wong dak jinget la syong basah kari ka jingkular pembah kari ka bamdei la ka jong udah syong haki yang trap lambat waisak bau jakob kinang yayok patang lam ya kata kaju ka jingkular ngong fi habak pimi ban syakri ublai sya tentang pihak biak ya kajing ya syong yang terap ni tentang pidan haki ai ba badan buram pidan ka kerdan pidan ka buram pidan ka pidan ki ai pihak step down no fi step down habu Jesus Christ one Jesus Christ mentang dong arajar senam insyaallah syayab hadif nakal beri pet kinong bu cungu pet kinong mani menta boleh mno lada ublai kat ublai ru hable praktikal upau pa yu manuan seperti wa biar na jing long sim de Jesus Christ wong bat ni abenut ya kini kebenan ni ngan let stih percaya ka bajenjar hap ihar hap belong smaudet kat ublai ngan ong fi one here kat Jesus Christ one here na benang i ka jing long sim nong fi one ka jing long do one ka jing smaudet ngan ong fi da ka jingat ngan ong fi Jesus Christ ka jingat iwan
ban ko ngu ku pa ka jingat jong hau ku pa ngan fi wan ban ko ngu wan ban sha ki jing e nang man tapak namar ba ma tre ban wan long ka do ban sha yap nang fi ulami pat man ta pat mangi baro ngila laj lut la do Jesus Kristus tre no ngin laj lut piru la pim tre ban ko ngu kin dan ki bri ki bau blai un sa ai ki men sim lang ba jong fi te la pim pan ko ngu fi gitar ki num laj lut kinum yo ka jing laj lut mar blai ko an pan nakam lang ba jong fi perkhat ya kata fin sia pan jing kan yo blai la tep e jing sha tau ba tep e jing sha le bom le anam fi uktu bang pat tep man te ho pengan pen i firu pat yo Moses mo ye pat bung Moses tu Abraham ru kan yo wong da ka jingat wa Abraham bala tanju yu la kanya aingu yo Isaac hoi utahi bala la pediang da ka bakman ya kita gijing kelar la kanya aingu ya lau khun bal khamar wai utre ban let ban kanya reu blai ha bau lai i yo Isaac ai ka do nut orang fi yo Abraham yang ai do nut ai do tu wai u belang ma tu lang bro belakam tau bria orang fi kadan kambet wan mut ba fin yu kina puli pat khat ba arpulai syapang Moses udai bala ri hayeng sim Egypt la man ong na pedang jong fi pila dan hakini yang mirkom kiba biang rot ka position fi biang akerdan fi biang pat Moses ru pat wong da ka jingat yang Moses habala kha ya u la buri da ki kimi ki pa jong ulai banai na bakila yo i ba ulong ukhunlong ba bha lumpun bat kim sim la syap ting ya hukum usiem khat ba arsa ko ong da ka jingat Moses haba ulang arang ba tre ban khat yo ukhun ka khun uparu sa haula arang ba la dap sau ko snam syap tre su la biang let perkhat pi ka yeng sim paru ta ka igen mo kwa Moses yo gijing bam iem yo special treatment kan dai da ka jingat ngan ka jingat ka baudan hau blai ngan Moses tre ban khat yo khun paru habula so thu tre rangam tre kini ngam tre ban khat ya tau khun jang ta ka niam mo dong fi tre kat ka yeng sim ong no udah jit ban syak sitam lambat upat lang ublai ban ya ka ban yo e jing so bha ka pop tang sipor udah nyau ya ka jing kran ban yo kres ka spa ba kham khrau ban ya jing kan show gari Egypt namar ukhmikan syakata ka jing yo bainong da ka jingat ula ino e ka Egypt da syap tiang ya ka jing bitar taus iem namar la yai ne kum ubayo i ya uta ubam la yo i da ka jingat ulah penlong ya kata niam ga jinglat ba ya kata senrat ya senam khanang ba utau ba penjat ya gibaning kong yo kata ki syap tiang ban mi nu pharu ki briu ki jong blai ba pendan kam man fi sangap ba sini ki briu ki jong blai ba pendan kam la dau blai de ban pendan kam ya fi akran ki tigi leaders on fi bladan ki niam long kum Moses mi no what syap tiang on fi ki briu gin pen shitam ne ki bendu gin slide ni lada pilai i ba mesim khut la kran feeling ba tin jong blai le ya ka badai blame sakar khu num ino if you de ubah benang kwa ban tanjuk so if you take a step forward ngong ka jingat kam dei pen sakut if you ju you le ai let's say kan kam dei ki leaders ka dei ki ki pat ba bo blai la khat ya khat if ei pila kala ka momot le na te jing ka arsin le na te mi no ni giniam te ya ni jing long senran no if andai file humno pi pen slam on fi pen lut kai ka por no rawanget step no shim ya kerdan ka jinga dan ki bong hana faith alone kham le ai ngak ma sha ai asngo ba nget ka puli mo ya to jing tho jongki mula on ki calvinist ma anga dei way calvinist on faith alone bom le ai nget try da khat ban le ai tre ban le tam de ga faith bu syaka faith kawan ra ba yang bangin ko ngu pi Jesus Kristus ong pi ong hanga atrai rei fim pen ko ngu ya ka ai ka bang ong ikin tin fim chim ko ngu ka ai bang hukum de ka faith ka dei ban yalam syaka jing pen ko ngu hoi kita jing pen ko ngu fi kim ong ai fi ka ki kam ki works kim si fi rei kan mau ba ka jinget ka ba syakan wan ra yo so ba kan wan ra ki jingle ba ta ka dei jing sya li ba long ban pen ko ngu we hoble la da ble wang fi kala ka momot wang khilet pen baptis ko hakertang Jesus Kristus mo
pihak pun kongo ya ta pediang mensim pediang kata video le ya jing langsung kong pi khilet benduai beri bu aktif pang khilet be sut khilet kongo em ga jing em ga ba khoi mo pen so bahai blai separate nak tin jong blai keran yang jing sisa keran ni tu bahiang bempat lalu tu khilet na ne pi ya kerdan kali fi kerdan fi ya spa fi ya jing sok man fi moses kat u khon jong paru ushila syak sitam lam bokres kat mau Jesus Kristus uang lada pi kwa ban bot yang fi ban len ladi ba ela kading pna kam dai ga jingya ka besok hoi kadan ka jing keman ngan ong fi andai kam dai ga jingya tiga besok ka dai ga jingya jong jing syak kan taj Jesus la syak kan taj am ta jong jong fi yo jing penim te fi kwa ban syak kan taj hang ni ha perthai ban yo ya ka benang na fi kwa ban syak kan taj na kata ka dujak pio ka perthai ta ka choice de jong fi Jesus Kristus wang utau balik ran ban plai ya kerteng jonga hakmat kibriu ngar ngan sale ran u ban plai u hakmat kupa jonga jet ma fi kan pikwa ini prapos nam ban im sok ang ni ka perthai ban yo lu jing so bah perthai yo kerdan ki buram mo bat pindu kata ka bam jukut mo Jesus Kristus wang kan mentoi yu pi lo do briu yo lut ya ka perthai barok hawai briu du no ya ka jing im ya ka mensim dai unya pen ya ka mensim jet ma pi kan eternity ka bam jukut nganang le pi ka long ka bam jukut ai da pin spend bat ublai ha benang ha Jesus Kristus ne ha dujak namar ma pin tre ban ko sai sispat da ka jinget nganang fi mi no jumai leira mi da ka jinget ya ka jing long senra hallelujah thank you Jesus nganget bagani ka message kan encourage fi kan pin slur fi no how try suban le ban ko ngo ya ro try